Kajing lekai kabalapan kemen bat penlingo yaki babon kino kersan jong Santos Football Club. Ha kane kacing kon jong Serie A ka Santos klai kon persya eka chapi konsi bat hadin kendai po minit ka bai tenat bha. Kajing lekai kelakot no damar arkol. Kajing kon kalalong ka ba syongsit nadu ka bastang. Ki pajba kila wan stadium kila kemilenti baka Santos kan yo ya kacing jom hendrai kacing lekai kam syamalong kumbaki pajba ki angnon warlau Neymar ulala ban thep hadu ar teliki gol hendrai ka kanhon kam syamala pan bat ya kacing alam hadu ka bakon nadu ka bastang jong kacing lekai ka Santos kala persang basen syar kacing lekai da ka babat bun ya ka bol u Neymar lolong u benta u bami syakman padu persang ban thau kabu na ka benta ki parlong ha ka minit ka balai pon riu ka Santos kalayo ya ka kabuk siar hadin ka cinga trelang ka bai tenat syakman u Neymar ulayo ka bol ha ka caka ka babiang bat ulapan hapsuk ya ka bol syapok gol kane ka gol klapen khi iki pajba bat ka Santos klatam dai we lanot gol hadin kane ka chape konsi kam syamadu mensim kelas tang banyele ting bat ban watlat ban penpai kinong lekai jongka kile khunting hapdeng madan bat kim syam la ailat ba ka Santos kan sensyar marwei onda poi haka kelamit jong ka cilekai ka chape konsi kalapan i ka jengklan jongka haka minit ka basan puei umar kenho ulayo ka kabu ka babha bat ulapen urlong ya ka da ka bathep ka kol penekhan nangta ka cilekai kala kala sibun namar boro arkan hon klekon panyo ka cingalam tang hadin katto kana minit haka minit ka ban riu puar ka chape konsi klayo sakawe pat ka kol lingba ka on kol ka jinglekai ka pen i Bauje Ananias ulabakla pan penpai ka bol hendrai ka bol klai drong penban sapok la ka jong ka kol kane kala penlong ya ka chape konsi bantam da ar la iwe kol hadin baka Santos ka syatam ka jing klanang jor ki pajba ka stang man kuslai baka kanhon kan syarem halaying hendrai Neymar ula syem ka jingkit kli panyalam ka kanhon ula penlong bon ki benta da ka ba penthot ki kinong update jong ka chape konsi bat ula thau bon ki kabu ki bai tenan ka jinglekai klanang state kat ba kapor kala chan kon haki minit ba khadu jong ka jinglekai ka Santos klayo ka penalti kane ka long ka kabu ka ba krautam pan pene kha je ka jinglekai u Neymar hi ula syem ka jingkit kle na ka banta ka penalti wala ka cinga persang kala long ka bakhia bha ndai ka por la jankot u Neymar ula panpau ka cing sos kham jengmot ula shot bet ka bol bat larong sapokol ha ka minit ka ba phrap khandai ka bala penlong ya ka Santos pan pene khai tamar arkol ka stadium barok ka wei kla sawa da ka cing sokmen kino kersan kla yang pajba pan ai ka cing ro yu Neymar namar wat ka cing jong ka kanhon udang la pan pen i ka sab bat ka cing alam jong u hendrai watla ulah thep arteliki kol ka Santos kam syamala banyo ka jingjom kane ka jing pene khaj kamot baka kanhon kadang don kam bat penbha ya ka jingada bat ka jing trelang hapdeng kinong elekai hadin bau Neymar ulah pene khaj da ka penalti ha ka minit ka ba phrap khandai ka jing lekai kampat kon ki pajba barok le stang ban perta bat kermen baka Santos kan yo sakawe pat ka kol haki minit ki barangsa kinong elekai ro kilapen i borlot pan le thombor khato ondau referee ulapan kot ya ka cilekai da ka baka Santos klai khaj mar arkol persya ka chapi konsi kalong ka khaj ka bapan hon ya ka chapi konsi hendrai na ka banta ka Santos bat kinong kersan jongka kala donru ka jing sodiaw namar gilado ikalat pan yo lai poin halaying warla ka kanhon kam syam la jom ndeu Neymar ulalong unong yalam ubakong santam ha ka nek khon ula pen i ka cilekai ka bai tenat bat ka jingla jung u pan syem ka jingket kli hakipor ki ba arteliki kul jung u kila pen i ba udang dei we unong lekai u bala ban pen kalai ka cilekai ha kano kano kapor ha ka ju kapor kane ka jing ya khaj ka pen iru ba ka Santos kadang don kam ban pen klan ya ka jingata lada ka kanhon ka kwa ban kiu syaki kedan ki ba kham salor ha ka mi jong ka jing khen pon ka haban pendunai ki jing bakla ha ka ban ta jong ka jingata bat ban pendon kambha ya ki kabu bakayo nakaliang jong ka chape konsipan wala kadang don hatrai do jong ka mit jong ka cilakai ndrai kane ka khaj persya ya ka kanhon ka badon Neymar kala ban ai mesim
bat ka ngej bagi nong ila kai chongka bakin ya letting ha ke khun banwan kane ke ching la kai kalapan ya ka wei ke ching sisa ha ka football wat la da don ki klor ki ba he ka ching trelang jong ka kanhun parok ka wei kadang long ka bakon santam wei unong ila kai ula ban pen kala ya ke ching la kai de ban yo ke ching jo paj ba ka kanhun parok ka wei ka ha pan ya la kai pha kum ta kino Christian jo ka Santos kin sa ap khmilinti ya ka chila kai panwan panyu I hatu ka kanhon kan la na em pan pen bet ya ke jingduna bat panwan phai biang shakalinti jong ka jingjom kan ba kino Christian jo Neymar pan kin ya kermen ba un teng ban pen I ka sap ka bakarpang pan tep kol shushu lingba ke chila kai ki ban sawan